Ha ka miet jong ka 7 tarik bnai Jun 2026, ki briew kiba ym lah ban ithuh ki la thang ïa ka office treikam jong ka Sai Computer Limited kaba don ha Ranikor, Pamdaba. Na ka liang u Project Manager ka SAI Computer Limited, u Rajiv Ranjan Kumar, 38 snem ka rta, u la ujor da ka FIR halor kane ka jingshah thang ka office treikam jong ki ha Ranikor, Pamdaba, ha kaba ki tiar kum ki computer bad kiwei kiwei ki la shah thang lut. Ka jinglut jong kane ka jingjulor ka poi kumba 2.5 lak haduh 3 lak tyngka. Na ka liang ki pulit ka Ranikor Police Station ki la register ïa kane ka case bad pynhap ïa ka ha ka case number 4/202632(G)/3(5) BNS.